pastor nong kenri balong pastor in charge jong kane ka balang bat balong ru hagaju kapor kum chairman penya ya kane ka jinga seng ka bakarpang ki wairu ki para pastor ki biyadon rengkat lembat ngi te khamtam i pastor suciang badai wai na pedeng ki nong keren ka ba ila ai jing keren mene ha kapor menstan bat nga ai khublai shibun ya ba idang ya don rengkat bat nga hadu kane kapor bat nga dabu ru ka jingkerman bai pastor ila ai ki kentin jong ka jing pencelur bat ki kentin jong ka jing tin denti ya phi kum ka balang baru kawai tengah ai khublai ru ye ki temen basan jong ka balang ki rangba balang terengkat ru ye ki temen basan baro lani ki dekat komiti balang ba phia don lang hang ne ya phi ki kpa ki kemi ki men ki para bat ki khon ki ti haga gerteng ka bat thiang tam ka jong utrai jongi uji sukres ngalakwa la slam baha para bangai ban ya don benta bat phi kum ka balang ngam yo satya ya kalan ban ya don kat bat phi sngaungu bau blai ulaya lam ha ka bakum kane gasngi manga lembat kini ki bahayeng jonga armut ha ka bakum kane ka por ngi wanra alang ye phi ka jing khublai ka bakrau na ka benta ka shispa lai phuai snam ka jingya denti jong ka balang shispa lai phuai snam bada ka ju ka por para bangaj be ngamla ban khlem do pen pau ha khmat jong phi ka balang phi la ha ka thop jong ki balang ki bala temmen ha ka ne ka ri khasi ba jantia kitu ki bala rakhe shispa ar pusan snam cheneng kila ha ka thop kum ki balang ki bala temmen ba kabalang jonga i postori la yethu kadai kabalang laumai kabalang kabala jengai bhanang ne tang bakadang ya deilang ka sinot pade syadu syane kabalang ka ya persya bat ketika mau kelot ka badon ka GRTS te kabalang kala pha kerpang yanga na ka benta jongpi na kabalang laumai kabang ya don kumba ar hajar ngut ki khat hapo jongka kila ong yanga ai khublai kerpang ya ka balang thang rai ha ka jing rakhe ka ba shispa lai phuai bat ngada buru ka jingkerman bana ka lem jong phi kum ka balang ru saya penra ar nenglem ya ka balang jongi ka ban sa rakhe ya ka jingdau shispa ar phusan snam ki para bengai be ngawan nadu kata jaka syadu syane ban ya syam ban ya kemen ban ya don ringkat bat phi kum ka balang kan mau para bengai baka jingya lenti jong ka balang shispa lai phawai snam kam dei ka jingya lenti ka balungkot ha kane ka puthai kam dei ka balungkot kat no tli ki pateng benriu bagani ka balang kalakduk kat hadu kani ka por ba phinyo ya kani ka sngi ka bakarpan para bangai baik kani kadai ka sngi ka ba phla ba bat ngam tip kat nongut na pedeng jong phi ki dukhat ha kani ka balang kendai spa tam dai phi don mo pastor ngam tiap kat nongut na pedeng jong phi kum ka balang ba phi la jau mat ba phi yo ya kena kesengi tip kat nongut na pedeng jongi ngilakan mau ban jau ki umat na ki khmat jongi bangiyo ya ka bakat kena kesengi ha kena ka balang
Pindengo ia kata ka jingjau umat. Bat pila abanong balai bau pastor kat ne ka jingkeman jong kabalang ukua yang kum kabalang bangin jau ki umat. Pidai ban jau arjai ki umat kum kabalang. Kawai ka umat kadai ka umat jong ka jingkeman ka bau balai ulai alam ya pila pendap ya ki mau mer ki basispa alai puai. Pimladai ban jau ye ki umat jong ka jingkeman. Uwei urang ba udon ki khun cendrang khat wei. Ulak kwa palat ban yo dai khun kan thai. Sisa ka kemi ka lok jong u ka kha sisa di khun kan thai. Phra kan taung ti breu. Andau la kendet ban reu. Ujau ki umat na ki khmat jong u. Balai bau solusi uken mau ya ka ai ka bau angnut bat uken mau ya ka ai ka bau blai pula ai ya ka cing angnut jong u ko mu rio para bangai baik pila dailu ban jau ya ki bakum kita ki umat haba pio i ya ka dur jong ka balang jong pi ka balong kum ne kum bakalong nda. Kita para bangai baik baki long shua ki balasang ya kene ka balang hatang rain ki lasang da ka jing jau sap ki lasang da ka jing trai sitam ki lasang da ka jing jau ki umat ki khmat joki bangin yo bangin ra lama mangi haki bakum kini isi phela jumodur ya ki kpatmen jong ka balang kikpa ki banengkong kikmi ki banengkong jong ka balang hang ni hatang rai ka im ka balang kum bagalong dei ki jing trai sitom bat dei ka jing du the ka jing du dam jong kikmi bat ki kpatmen jong ki balalai no habangi kan mau ya la ka jong ka balang ngin kan mau ya kitaru ki balabu ki balasang ya kane ka balang ka bau blai wilayah lam sispa lai puai teli kisnam ki khun jongi ngikwa ban rakhe dap snam man kasnam wat ki balang bun ki balang ki la khang la dam khang lei tumla lei pelong je seng su kadau kalong baki kimi ki kwa ki kwa pendap sedem bagi ki khun man la kasnam baki baki burom ladadon san spayeng haga balang lada iwei pa iwei adap snem man kasnem ka balang kamla syu watang banlek penlong ya kecing seng ru ka balang jong pi kalayat shispa lai po weisnem kaladai bandon ru kathong jong ka jingjau mat bangin dam krup akmat jong ublai bangin khmet ya laki jong ki khmat jong ka ka bangin le na ka benta ka balang hakis nam ki banawan kane ka jingrake kanda keren kerpang ya phi kum ka balang borok wei kanda keren lang ru yangi kat bengi don lang hak bakum kene ka por watsya baka jingdu thia du dam kan long tangki pa bat ki kmi ki basang ya kene ka balang phiru nang ni shakmat ai ka bakum kata ke jingtrai na ka benta ka burom jong ka balang bat ka burom ka jong belai i pastori ong yanga bau blei u ai yanga ka we ke jing ai ka bakarpang ka dei sisa kata para bangai ngarai kho kumne ku mangalong phiu i ki pastor bro khoj ka sinot mi ngi ngarai kho du manga ka thau ka dau ka long ba bathia ru ngathia duna du manga nga lai phau hadu san phau sngi ha ka sisnam ngam ju thia watang sisa khon ru tip nga im kum no kumne kum mangalong ka jingia lam ka jong blai
Hakini kisnam ki bangayat ya kane ka perthai ngas ngau yau blai kumba ulayalam yanga kat notam maphi kum ka balang phila dai ban ngau yau blai baka jing ka jong blai ka pau kat ni phila roi kerhai hapo kane ka balang hathang rang kane ka dai ka jing ba ka jong blai ka baka jing ka jong kala rung bat kala yai rung ru Syadu ki klench ing jong ka balang bat jong bat jong pi ngiit haka perthai empat kot kat ka jing ke jong blai pe haki sispa alai puai ka ke jing ke jong blai yalla ka jong ka balang hang ne ki ong ka wei ke kemi ka le jing le leng ba kaduriau hapdeng jong kaduriau u kapten u banyak ya kata kejahat u lapen bena bahkan sabthai no atang hadin san minit hapdeng jong kaduriau ba kan sabthai no kane kejahat ko kilok kalajan kapor ke bama na ka benta jong phi baro kalong kmi kabayai ban le jing lain kabara bat yalai jong ikhun ni ban riu benai kadang thum kadang kentup aga sedem jong i kayo mat ya kita ki jing ya kendo hapdeng jong keduriau Ong kapten wating ngilapen kre ya kiling kenda ki beret ki bangyam shipau ngot bat baro pinyar le kloi menta pinya her ban ya kiuno hakali akiling kenda hasua bakane ka jahat kan pathai hapdeng kane ka duriau lapen her kita kiling shipau teli ki bangam be shipau ngot ka wei geleng kile ya kiu satang ka wei geleng ka bangyam shipau ngot tang ba ha ka leng ha ka jahat te ki dang don khat wei ngot ki dang don ka leng ka basuda ka don satang ka wei angu kapten Hiar baro ya kiuno satang siminit kana kaleng kan sabthaina katai kaling kenda kabala penap khnang na ka benta jongpi kangyam tang sipungot bat habanga nyeu hangne dang ya don khat weingot kadau kalong bat don bat ine ikhlongi beret kong berat no ya itoi kelong bat mare kenang bapin lagi shua bagane kejahat kan betai kejahat kabala aban ket tang sipau ngot ki mensem kan namla aban ket bat yai khon jong piru berat no kakmi kala syong behek hakata kejahat kaladam laki jong kikli syakmat lau jong ulai hakaba khaddu kat bakinang hla kinang perta kalathum kalado kaladai takis paksin yalai jong ikoni be ko khon nadu kane kasingi nganam yo shu ban kta yapi kadai kajing ya kendo ka bakhaddu tamma ka pertai khôn ba ye junga kadai ka jing ya khlat ka bas ngau si tam ha ka jing im junga kloi kong ki paj ba ki perta ha ka ba khadu kala yeng na ka basong kala kenthop ya lai jong I khôn ba ye ha ka sedam kala no asya kata galing kenda bat ke kala ong ye kiti ki shipau ngot ki khendai ngot ki badon agalin ngau bha yara ye nei khun jonga bat ya le ai haulok jonga bat to ye thu ru yu
bangala syayam nak benta ikun bai cuma kom kabalang kilong kemi jong kabalang katno phiet yala ki jong ki khun hakilong yeng hakilong sam kaba khampalat banya kaba kata kalong kemi ka e yala jong ikun hapdeng jong kaduriau kat hadu banda syayap naga benta jong i Henry kampat don kejing yajan bat kejing iba kejong belai uba penyat yai wei pai wei imin sem iba koridor iba don hagane gabalang jong pi kane kajing rakhe ka jong pi ya kane ka ngika jong ka balang ka jong pi ngila aban ong yaka kalak hampalan ban ye kino ki jubile ki badon hagane pertai ngen kan mau hakapor jong ki jiunai hakasngi jong ka jing rakhe laju pelait merau yaki ba syakum syate kila kelalong kibriu kibalai loi ka jing em joki para bangai mapiru lengma jong kani ka jing rakhe to kan mau bala pelai merau ya nona pedeng ka balang kibala syate kibala syakum hakane ka pertai hakane ka pop bat nadu kane ka sngi tetep philong balai loi bapin perkhat bat pusan ya ka jing ikba ka jong plai ko ki para bangai bayi kat nete kalong kador ka bakerbang jong kane ka balang jong phi bat ki weiru ki balang kane ka pertai phi jukli para bangai ya kador jong kane ka balang jong phi bakayeng sispa lai phuais nam kane ka jaka phi jumudur ya kador jong ka keli kane ka dor jong ka ying mane te kala rem hi kat kane ngam sim ong ya ka ying mane nga ong kat no ka dor jong ka balang jong pi kat no ka dor jong ka balang jong pi dei ban ngau tu kom ki para bangai ki badon hapo la ka jong ka balang kat no phi bu dor ya kane ka balang jong pi sispa lai phu islam unong ruai sim uong kumne lantiet ia ka balang da ka dor blai kata ka ka dor jong ka balang lantiet ia ka balang da ka dor blai kata long kaspa jong ka kata ka dor jong ka balang Lathit ya kabalang da kasnam ka jong trai jongi uji sukres kata kadai kador jong kabalang bat kador jong kabalang kabadon hangne hathang rai pitip kat kata kadai kador jong kabalang don kaspa aga perthai banthit ya kabalang kaba utrai ulaseng dei tang kasnam dei tang kata kador belai kabala banthit ya kabalang hakane ka perthai haba philatep ya kata kador jong kabalang kelipat menta kadno kador jong phi marwai haba phidon hakane ka balang hathang rai phi song dor kadno kador jongi hakli yalade nga song dor kadno tharai phitip ya kador piat hagini kisngi tip em dor sini phimteng tip ka sini ke basan pu tengka dang tip banya ye ki dor iki kat yalade ngin klem tip saya kador jongi kat nongi song dor kane ka pertai ngidon kane ka balang kador jong ka balang kadei kata kador belai kat no kador jonga bat kador jong pi hakmat jong belai kat no ngi budor uwei kun samlau keli na kami
Uang komei hakmat jongpi kat no ngashong dor manga. Kuliu kun samlai ka kami. Mei ngadai ukon bhabriu jongpi. Ukon uba marwai jongpi. Hakmat jongpi mei kat no ngashong dor. Kani karan yeng jonga. Ong ka kami ngabu dor yame siklor. Ong ukun siklor mai siklor tau ong haba kumta ai advance nga 10,000 ngan piknik bat ki kena ngin syukur tang ta kadno te kador jongi wei pai wei lem da ngila tip ya la ka jong kador ladam tip ya kador jong simet kumnon tip ya kador jong ki bebon ha kepala ladanga ngam snau thu ya la ka jong kador kumno ngan tip ya kador jong itai kumno ngan tip ya kador jong ki para bengai ki baya don lang ha ka balam dai na kata kadau kan ngin jawru ya ki umat bangin perkat ya la ka jong kador banadu kane ka sngi ngin snau thu ya kador bangin nang ban le ei na ka benta ka balang kajong ulai ngala ban suong ko ki kon samla kan thei bat chenrang pen itnat yelade kat ka bapila haka jingi aj lenti nang ne shakmat pen itnat yelade kat bapila ko ki samla chenrang pen i yela kajong kamai haba phiya ya ka pathai ringkat bala ka jong kepala ko kirama pen i ka jing slur ban yen haki jing le ha ka ne ka pathai ko kilong kemi ngan ong tu pen khlain ha ka jing ya nanti ka jong pi kita kan kidai kador yang i ken thai bat sinrang hapo jong ka balang ni rakhe ngin sakliap no mo pastor ya kade ka jing rakhe ka bashi spa lai puai ngin sakliap no ngin sayo da ka wai pan habala kliap no ya kane ka jing rakhe ayu phin sngau ya lade ngin kliap lang ru hatungin kliap lang no ya lade ru dei lang bagane ken ngin yeng hagane ka perthai da ka bangi kan mau ya kita ki pa bat ki commitment bangiru ngin IT met bat mensem na ka bentala ka jong ka bala para bangai ki jing rakhe ki ya jagane ka perthai ka bala penkop da ka buram ka jong ublai kala nang dap kisnem ki por kia ka perthai yet ya ka dor jongi kom kit khot ki badon po jongka para bangai bayet hakapor jongka ri bible ngem jeta ngi halau mei bangi la khambun pa ngem jeka ke jing mane la idei ban thau no ada gawai ke jing mane namar ki khon jongka balang kim ngem shu minta pade tang khendiat teli kisnam don ai shu ngela ban pej hala ki jong ki balang ki jong nga bat ki jong pi ki samla kat nu phi don ki riu start ki bawat benia ki ong ba tang khat san persen ki wan se ka jing mane dei nam dei tem dei kum ta tharai ki samla kan thei bat chen rang ha thang rain ki awan tang khat san ngot na ka sispa se ka jing yasang kham tam ha ki met balang ha ki sni sajan kum ta ter tip ka dei nam dei ngin yo ong la ka ong la ban dei ko ki paj ba ha ka balang ha ki sni poya ki balong jing ya sang ka balang baro ka wai ki ba poi sha ka yeng ka ba kentang la shiementat ba ki poi kum ba prangot na ka sispa ta tela dei be
la dei prangut na ke sispa lada hatang rain phi adon khendai spa lada yawan tang khendai prangut na ke sispa jing meni la jandap pastor la jandap unyawan prangun sudi baik no dau pra yu ar hajar bangi adon mangi abalang laumai phila lum chu hi kibriu ki baya tho samla ka sisnam ki kun samla kin nempalat ya ka sangut na ka sispa ki ba sya sospen kilong kendai pausan na ka sispa ni ju ya keli ya ladi kador jong kabalang lathiet ta kador belai katnu kador jonga hakmat jong belai daina kata kadang keng bangin yo ya ka bangin dem menta hakmat jong belai bat ngin yang jojru bangin thaupat ya ka history ke patmai haki por haki mau mer ki bangingin nang jam sakmat kum kabalang ukhasi ya ka tindor u nyukor bha ladap ngan keli ya phi ke ai kador ka kham e ban juba ba shukli to mo ka ai kador kamut ayu dor don ka ba kham suk dor kamut kedor hendai ban batai hi ka dor ka kham sitom ukhasi nalor kador kaktin keno kawan kawei ki ong kamur kador kamur kador kabamut kano kabakordor kabakitdor tang ya ka marwe simet kata kadi kador lada kadon ka kot sispa tho dau sispa kador jongka kadai tang ya lede wat mut da pithem lang bat kopi kan long lem sispa ya kan long sispa tang ya lede kador kata kadai kador bat kawai ka bebut kadai kamur ka ei kata kamur ka bemun kam dei kador kat kabayat ke yeu kata kadai kamur pilih tit dawai udah kar la pej oh kador kata la tho em tu kentup ya kitak si kiwei kalong kata tengkah pilih di sok nyam terapi sayau don dor nom don don pe don kat no kador sok nam teram tapi tem yo pi ong si phau ko wei nga pat yo nga yo pat de phra ko wei pat de kam dei kador kata kadai kamur kabamun kat kajingya jung yeu para bangai baik jit ka jingim jongi langin jit ya kador ngin jit ya kamur ngin jit ya dei kat bayat seperti kat bayat ka yeu darwai ko yar ngin yarwai ndalek tho tim ngin yalek kata kam dei kador kam dei keli alade ka ei kador jonga kumu bengai kumu Kristen haka balang kakten ka jong mulai lada phin pule haka chiti ka banungkong sakinong koren kalenong ka baar kat khat ka ba khatsau bat ka ba khatsan phin pej piang pade na kalenong ka balai pade kat khat pat ka banungkong pat ka baar phin siam hang to ka ei kador jong ki briu ha kana ka pathai phin siam bahang ne la batai saphang ki jaj briu ki bakin jado bat ki jaj briu ki bakin jam se sapule hang to uai utau briu u bakin jado uai u briu bakin jam sem bat dei hang ta ken ngin satip ya kador jong
Yoi Day namar bangim tip ya kador ngim nangru bangin buram yaki weipat habom tip ya kador lejong ngasyong dor katno pitarain buram ya wei ubriu pade hale usong dor teng sipe apa dauta buram yuta kadau kulong bangim tip ya la kajong kador ngi kamla kaspa jong kana ka pertai hakador jong ka ban ya kejing im jonga 4 iwa itu men nanti Shillong iba 1 million ban Maria step ila temen ha ila don kumba prapu arsna meyai Maria step ki bala syong thai slam na kam Maria step ha ka we step shaphang pulo na ki thain jaya ho isya kenruk ha ki nong lute sya kenruk hinong lute bapli phong teng tu t-shirt bat patlun lengkot sya kerup hinong lute pan pisah untep hai tu men ple hang nun tep wong ngam don ai ngasuan meresta haba mem don medai ban mat ya kejing ya adu kata kia don laingot kinong lute kila ya talasilot ya kamet jungu hakabakat du sudon bok upentep ukun ksiu sitingka hai telah sitingka ong maki katne kajing temen medon pisah tang sitingka kisim maki pade mudor parabne kisyo kibom na kabenta jungu balai kim sim tip ya kador jong kajing im japi katno bau trai ula siu da kador jong kasnam dei namar ba kim tip ya lade kim sngu thu ru na kabenta ki wei bon na bangi em ma kana ka pertai ko ki para bangai bayet ni jus ngau ya lade bakine ki ai ki dai ki junga ki bangala lum makane ka perthai ni kelat te para bangai pe badon wei ubakar khu ya ke jingim jungi wei khna samla ulej samit ha ka wei ke yeng jong sim ukhna samla ubastat bha ubanang bha ban penro briu yanu wat ki bas niudur ba unyo keren ma ute kwa pe yitte panang man pendo hadu kata ulasa ha kata ka yeng jong sim ulak penyero ya ka jing start ya ka spa ya ka buram ya ka nam jongo kat no los ngu khlew ha ka jing on dalam instam ulaya lam ha ka jing sim ka bah jorong do wong lok ngalong kumbami ma ong janga ngadai sisa usia mu bakrau ngadai ubasyong hakanam akapuram hakaspa akapatau pej lok katai syakmat syakitai kibaki khmat kim kotcho nadu nang ne kadai ke jaka adu phai sa si den lok wong tai seden katai ka lauba ka lausan ki deng ki ba sipiam star ki bangan sa ai wai no menta da ki spa klor kadai ke juma kane sagaman kane sekadiam mla syu ban khain ye ka dor jong ka ong sau samla ngas ngau kumen chibu ka khmat bat ka din phila kadau ka kadiang bat ka kamon phila kadau ka wei ka bangan shu ban rap ye phi ka long ka to ka ba phi yeng ka kajat jong phi phila kalen ka neru kadai ka tunum
jong ka yeng siem ka jong pi ong ho nya gletsya baro phila yang lun kakadiang kakaman kasyadin kasyakmat kasyakjan kaladai lut tang ka wei ke bang kli kato ka basyajrong nau nyu kli jong pi kadai ke jong lo katai ke jong pi kasyadin ke jong pi katai ke basyatai kadai ke jong lo ong ngaklet ong ko sim phim sngow don jaka syatai phim don jaka syatai ong ngam don ai syatai syanu phim salai onda kajing im jong pi kalawai kita kidai kidor jong kaspa aga daga berthai tang ka wei ka phim sim tip ka ei ka dor jong pi para bangai bayi dai na kata kadau bang pol ulah kedau hang ni padon ken ubreu ubakin jado aga na ka berthai bat ubreu ubakin jabun sim kidon ki kristan ki bakin jado kidon ki kristan ki bakin jabun sim langnon itu ya kata dai tak onda haba ni pet ya ka dor jong pi para bangai bayi ki para bangai yet ya lade hakane ka janne para bangai don na pedang jungi ki bangi long lengai ha ka jingem rengkat bat ka balang nga ngasung sarong kendian baka balang jungi kan rakhe sispa artusan te ka jing sarong takala tam ka jong pi am sispa lai buai la tam ka jong pi Mdan napden kiri udkan napden kiri khot jong kabalang hatang rain ki bom snow sarong yala ka jong kabalang kapala yait nanti sispa lai pu Islam sispa lai pu Islam paro ni snow sarong ni kata bat ni snow sarong ru bangi dei kiri khot ha kabalang tang ba ni syukut no tang hangka don debi ni ki kristan ki bangi sus ngau shane bangi don kerteng haga register balang don ka bangi su shane namar bakalong yeng long sem jongi kadai ka nong seng nung kong ya ka balang mdei ku kita bon ki kita wei urang ba upoi seti sobhoi upan jaga sa aga we ga yeng jong i we long kumi kristan ndalai songkai men min ikeli ya utau rong ba i ong ko khon phila long kristan u ong kun ban i meirat jongai dei nong seng balang halau mai ong i tai long kumi ngakeli ya me ngam kwa keli ya kamirat jong me ngakeli ya me melalong kristan nem ngam semong kamirat jong me kalong kristan nem bonis ngawon haki bakum kita kijing hai nanti namar bai pa jonga ilong kumta ngas ngawon hakata kijing long ka jong ipa jonga ngam sempet ka ei kador jonga gomu kristan hakane ka bertai ki para bangai bayet sibon ba kabangi ya kendo hakilong yeng hakilong sam ya ki bakum kita ki jinglong ngala ya thu ya phi ngan ya thu hang no ra hang no ngan ya thu biang ya phi ka balang don ha ka balang ka banga ngapen ka wei ka long yeng bat kata ka long yeng kadai ka long yeng kristan ni kata tenamar bangi ya dei kur bat utau bosyong kha hangta ngalai kai banya pentingan banya yo banya selok katto kane kidon khun tang ka wei badang rius nam tang surung manga ukpa bat ka gemi kila suya sarong bai tang ya ka khun
ki ong yang aku pastor ka jing start kat kane ka khun jonga don hang ne ha ka balak don ha kane ka sinong ka ai ken ka ba kane ka khun jongi kam tem ka syat leite pastor don ngong ka syat ayu ka syat mesti ina ka syat hindi don ki price bakal khat kane ka khun jongi haki jingya kop syat kena ki beper hamar kata ka por ka ong artan khun syat sakhun kendian in pai pastor pidang man briu kata ka por pidang long briu pastor ulong ujot dong ka Indian Idol long briu su syat se khun ong ka khun ka lai du kam long te mai tem tep dak ai sapin syar wai ma phi bat ipa tom lei khun nyar wai bat nga ka kami perkhat kat hadu kata ka pot tengah ya kendo nang rawai hindi ukpa bat ka kami bat ka thap nang syat ka khun nang jot pastor pade ngala susau kerang ki ngap cuma kalong yeng ka bakum no ngilong ka bakum no kalong yeng ka bangi ngilong ka ai ka bangi ngila ban yalam ya ki long gen ki jongi kom ba kita ki pa ki kmi ki la yalam lenti ya kan ka balang kum ne kom kalong hai kalawai jongi bon ni pensiong nang rem na ki ai henry ka bakor tam ha kan ka perthai galong ka dor jonga ba jongpi ha banyila tep ya ka dor jonga ba jongpi baro ki kam ban syakri ya ulai kam don shu ke jinduna don shu ke jinduna ngakermen ni pastor ngaru ngim yamat ya kata ka bau mat uwe pastor samla uwe pastor samla uli training kong ha ka we ka balang udang sujoan ya ka kam dangkat tu ka nepor udang kuatip ha ya ki para bangai ha ka balang ulai rung haman lagi yeng para bangai usmat bah udairu ubadang kham khana urung ha ka we ka yeng kadon kalong kumi hang tei ha berenda wai pastor ale pastor rung hayeng ale rung hayeng di sya tang sipelaru bab hidang wan nungkong ong pastor ngamlap phikong ban rung hayeng ngamlap te pisuan kumno pat pastor hang ni ong tau pastor ngasuan keli tang kawe ke jing keli bi ka ei pastor kata ong pastor uji sudon ne hayeng trong phi kong don jisu kong ne hayeng trong phi kalong kumi su yeng lengo 10 minit lan ong don jisu hang ne phi pastor kat ka Kristan temen jong balang ong pat hayeng don jisu lada jia pat ka ong hooj don pastor yo ong hayalam phi ni sem badu kan le jalam jeno babri 10 minit suyen u pastor habau yo I ya ka bakat kata ka jing lengo jong ka keren syu sikintin ru ulayah no hadu bandawan ulok ubat dayu riu rang ba jong ka balang ki umat kidang sadu haka kemat jong ita ilok jong balai phi ideau gumne ong kata ka kami u pastor te kepawan hang ne ong ukpa kani bunsien ka le khle be ki kam ladam don hi manga pham Aisyah ban ne yu pastor babli la wan rung hang ne ong ka kami
ngan Aisyah kum no kupa umrum te tuan le ayong ni usu yang hang tai pelau bat usu keli yang kong don jisu hang ne ga yeng jung pi ong kupa kane ka khlek be kam juba ban ne ong ka kemi ngam nang penjumap ngalalong kum ka beriu ka bayam kok pa kum no ngan jumap ladang ong don uji suwa ka yeng jong eru kum no kan kata ya ka buram jong yeng ladang ong pada oj pastor udon yo ong haga kamera ka bakan no don taru ka banyam phi kum kupa jong ka yeng hikai ke nyenga kum no bangan jubah ong kupa balai pham shuya tu bangala long rang ba balang lasan teu ong lok jonga ulalong rang ba balang menta hatu kata teligisnam ong ka kumi uklem keli te ya ka kamrang ba balang balai famong ulalong sekretari balang ru bon snam ong ka kumi ya kataru umpoy balai famong ka jing aingo aga balang ka baboni ka khammi na kalong yeng jungi kataru kok pa ai ke jubam ke badai yo ba I postor jongi wan keli sa sisen ong pa pa saya baik ka ei ke do jong ka jing em jong kaspa jong ka perthai ka mentoi lam dangi tip ya gador klem tip ya gador ka ei ke ta jing mentoi jong kaspa lada ngam tip ya gador la jong kum Kristen kum no nganang ban ai se ka kam ka jong le yo syak komplain kum ba syak komplain ka wei ka long kumi hau khon u badang ret na ka le che jing ya seng tang shuai ke jing ya seng ya thu khanau pastor tang shuai jing ya seng ya ya lenti kala thnum yu pastor kala thunum marwei hakmat khon lu badang ret ba oh pastor bom ler ye ya thu khanar tip kuran ya ka beneng kuran ya khandau umsung thu chano marwei ong khon ko mei phi ai jing ai ngu si tengka phi kwa ada ka jado wei wana ye phi đây là cái đào bằng nghiêm túc như cái đo rồi chúng ta chơi em para bangai đây là cái đào cái nghe kum cho bangai nghe là đây ban perkat dia là đây hakaba kum kano nghe long langi đây ki Kristan ki ba kenja do langi đây ki Kristan ki ba kenja mensim ni emma kane ka perthai ka bakat kane wat ni ki bia trai ki kambalang ni sya penban ka jing sya keli wei apostolic ai sacrament sya ka wei ka balang uyai lang ba kane ka pentha ka badon ki hali ki penthor ki badang sia dem syo ka ba uyo I sibun ki masi ki don hajrong jong dos kum ka ba wala dep ya syo ka ba don wei ubriu udai aj nang tan dalam poi hajan udai penban udukot komiti balang syaka balang ka baun lek pendam ya ka sakarmen haka sonde te udukot komiti balang udon syaskum oh bale phimle jiesen ong sau tau riu shua bangan jubab ya ka jingkli ka phikli jubab suaya mah ya ka jingkeli jonga pastor kamla banga syong hayeng mani bangan yo sakarmen
Bat habang asyong haying mane pade nganang perkat pade ya uskum ya upam masih. Ne kamla bang asyong halor jong uskum bat nga perkat pade ya haying mane. Kamla kan o. Kamla abadon haying mane perkat uskum ne kamla abasyong uskum perkat ya haying mane. Ka ke jubab ke begini nai. Balai kimi kita kadau kalong bangim sim sungtu ye lade katno bau jisu ulase ula ka benta jonge kawe kalong u kristan lane ubriu u bakin jaman sim Nikodemus ubaj kenjado ustad katto umla banjubab ya ka jinggeli ka jong utrai jisu u Petrus u balong tangunong tongdo kha henry haba udai ubriu u ba ublei u layalam ka jingyai lenti ka jong u phiyoi u jubab dikikentin di usau tenan phiyoi Petrus me ong yang ngalong ue uang melong khun jong blei beem wat kata para bengai kajing em kabakan jaman siam jungi ya kapertai don sibon ba ki wei pat ki kenrat ki bakwa bantu no ya kamen siam jungi ngi em ha kane kapertai bakat kane sibon ba ki khun samla ki la sya tu no sya ki jing ha kai ki babakla ngas ngausi bagi don ki khun samla ki bala sya ya lam bakla hatu kata-kata kini kisini ki don ki long kemelong pa ki bala sya ya lam bakla ki bakum kini kisini ka ei ka dor jonga jongpi u Petrus u senran u bala ong ya u Jisu sisen ko trai lada kisah nar phna ya me da ka penyeng kin sa nang kong yang ada khongpong Kikin mau Petrus uang. Yame dang sa nar phna da kumne. Yang nga ai dikli sepo di gijat sebenarnya. Haka bakhadu. Uhaban len ni utrai Jesu. Uhab len. Kajing ya thu khana jong ki jiu ke ya thu. Bahabau uniu Petrus. Ula ai tilut met bat mensem. Ulalai charom banyalam ya ka gospel ki ong dei harom ha ka bala thep ya Petrus ha ka yeng bende bat la snau thu baula dei ban mat ya ka jingyam ha ka ta ka yeng bende ka badum ulai yak sai kat ka bala ki bor ba un yo phetu no na ka yeng bende idoni skylight iberen ibarung tangkamiau haka bakhaddu Petrus ulai banrung nanta ko mubriu ulat tenyan nai tai thleu ibaret la mong lut ki met ki phat barong la ot katin kala ot kayet kila ot kinar haka bakhaddu ulai da ka bapettu na yudi syaki surok snong jong karom ulamare Pitip em kamare fetu kabun da ka basudem ka basupar banyak basuyan hakata ka jingmare ka bakum kata sipangu lepej sipangu lajngo sipang yodon bayu I manu haka bakum kata ka por haki surok him jogarom yen kador ka jong trai Jesu yang kadur utrai Jesu nak mat bat hang tau Jesu wang Petrus ndau lepeng uyo I bau deng konrat jungo usu ong ko trai ong Petrus ko kenrat jonga syano menlen wongan le cerom men le ayu serum wongan le cha sa narpna sa si senpat
Ko kenrat jonga hatu hakading pna hakal beri. Mem semla saj mo yaki pop jong ka perthai da kasnam jong me. Wang hooi Petrus. Ya ka pop jong ka perthai baro ngala saj hakading pna hakal beri. Menta sa sisen ngan kiu biang hakading pna ban saj satang yau Petrus marwei. Satang ya me marwei. Ngan kiu biang joj hakading pna. Klempat kod iktin u Petrus ula ino yala ujong konrat. Ula mare biang nakata kajaka, syakata kajaka baga jing bendi gedon. Sasisin ulai prung biang nai tleu ba un like biang sabatok. Ula syong hakata ka jing bendi. Bat ulamat sisyaru kumubriu batamai. Bat hakabak hadu ula sya sisya bansa anarpana daka kompong. Para bangai bayi ala damangi ngela kumle ya kano kababakla hakmat jong ublai. Ai bagane ka jingya tu kana syaphangu Petrus. Kan longru ka jingya lenti jong ka jingkela jong ka jingim. Haba pijam ya kane ka wei pat kaspasnam. Kabatamai jong ka jingya lenti jong ka balang ka jupi. Ublay kurku na ka benda ka burang ka jupi. Amen.